Lero utrai ngai Khublei pi baro ha ka kerteng ka pathiang tam ko jong uji su te nga wan ra I jing kai baleng kot shapi henre ngai kan long ka jing kur khu pi te ka ne ka jing kai ka de shapang ka kentien Khublei bun bha nap ding jungi ngim tip ya ka ne ka meaning Khublei ka mut kum no bun sin ha bangi ong Khublei bat bun sin ki ba jubab ki ju ong bet om lai lai ha o ki don ka tu kat ni ki bom penan kam ya ka ni ka tien om lai lai te henre ki ba bun bha ki ju penan kam hai ni ka tien ha ba ong Khublei ki pat ki ju bab no om lai lai te henre kam de yangi bangin ong om lai lai henre ka de yangi bangin ong ya pi ru kum ju namar Khublei ka de ka kentien ka ba lengkot henre lada kela lada batai puraya ka kamut ublei un kur khui pi te lada pi ong om lai lai ka bumut pi ong om lai lai lada ublei kur khui ngaru ngayo hi te kamut kam de ken yangi bangin ong kumta henre lada ki breu ki ong e pi Khublei shipun pi ru ong ya pi ru kumju kamut pi kur khu keliang yi wei te kamut sngot nat ken henre lada ngi ong om lai lai kamut om lai lai dam kur khu blei ru yo hi kamut ngi la long klem akor no ahmad jong blei te henre om lai lai namar ba ngim tip bon sien ngi krani ke ba ngim tip te ya ke ba ngi tip te ngi de banya share lang te ngarung akwa ban share lang shapi ya kane ka kentien khnang bangi kum ki jat ben riu khasi ngin tip ya kane ka meaning te ngakwa ru ba pin share shahi parlok ki jong phi kat ba phila ban share ba na ka benta ki jing duai la phi don kam ki no ki jing duai phila ban phone yenga ha u number phone jonga bat kum juru la da phi don kam ki no ki jing pen shai na ka tien ka jong ublei phila ban kli yenga te phila ban chimu new number jonga pra arsan pranot ar nyo saw te tu ublei unyo ban kur khu phi bat ngalong lak loi ban yarap phi ha kono ko poru te yaro itrai